Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Executive Committee jong Khasi Hills Autonomous District Council kala rai ban budin biang yaki an kiba ka yeng dorbar kala da ban menjur badang sateng ban yo ya ka jing menjur jong ulat ka jilla kinthop ya ka an ka bayadei bat ka kur ka jaj ya ka bala tip kom ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Clan Administration Bill arajar arpuar. Haba keren sikilat patai kubor hakasngi balai ke khat santrik unai leber arajar arpulai hadin ke jingya kendo jongki executive member ki badai ki khot ke executive committee u chief executive member uba Tito Starwell Khan ulaong ba ke executive committee kala rai ba shen kan le kendo yu sembut menteri rangba ke jela uba Preston Tunsong ubadai pet ya ke tanat district council affairs naga benta ban pensngau hau katto kat ni ki mat ki bekongsan kinthop ya ke jing sa ateng ke clan bill ke baladai ban pha ulat ke jela baun a ya ke jing menjur UCEM ulia thoru ba ke executive committee ka dawan ke sarkar ba ya ke jing ai sernot scheduled tribe dai ban benchet ke district council ban a ya ke sernot kumbala le hakis nem ki ba menchua UCEM ke KHADC ulia thoru ba ke executive committee kala ya kerenru ha ka ya dai ban ke uniform civil code bat ya ke mat larai ban lum ya ke jingelang jong ke CEM na baro lai tili ke district council banyatai sanibha District Committee ke bangelong mentasi ke hadian jong ka election mo ko baro ki EM jan baro ki EM ke election tangi kami op so isi ten ring kan ke sing la yo ban khat ke isi mentasi kalong ban punya state ki kam nang ni sakmat ma gidon sibun ki kam ki bangi haban le ta kalong ban implement ki scheme ki prepare ki badang sa ya ke bangi haban IMDC nang ta abede bat ka report jong ka select committee ru ban pen kentui ka select committee ban pen kloi ha wingi dei bat ka inheritance bill ka bangin sara biang ha ka next session ban wan nang ta ka jing pen kre ya ka full budget jong ka district council namar bah ka ni ka last session ni wan ra tangi ka board of account ya ka ni ka session ka ban wan ni wan ra ka full budget te ka jing pen kre ru ka pen ta ka full budget te kidon ru ki issue ya ka ba ngin sa le ya kandu ya I deputy chief minister babat ya ka DCA ba Preston hakan ni kata yo ka panman rekat ba chief minister bangin kandu dan katu ni ki issue ki bangi kwa penikren ba soka ka baning kong ka long ha ka jinga dei ba katuka ba ki bill ki badang sa kum ka clan bill menta ka ba kempat pha sa gubernur badang don po DCA mat prestet no ya ka jing pha ya ka clan bill nang bangin yo ke jing menjo jamulat nang tang ini keren ru ke issue ki bedai bat ka scheduled tribe certificate mal kumbalong menchwa ke ni ka scheduled tribe certificate ke dei ba issue nang ni po district council teman tang ikwa hiban ya keren ba sarkar ba lakum no ke ni ke issue ka hab hiban ai na po ka district council ha bedai ba ki scheduled tribe certificate tentang jong ka tight scheme ke balong kumba khat praklur kebangi dang yo adin jong ka shwa ka election ya kebangi kampat la ban implement tengin implement mentang tenang tangi hab ekren ru sarkar ka jing ade ba tu ka health scheme ke jongi ka banadu macam sedang impat yo dia kan ni ru ngin haban bud dien biang kenang ba ngin yo ban petrekam no ya ka scheme ba ka juga por kidon ki city ki correspondent ki bangi haban patch po ministry po Delhi ban yo ya ka on tight scheme jong ka senam arkuwe arkuar arkulai jadi gini scheme ki badang sa ki bangi yo apo ni kata kindang poi hi sa komba saukur san pukul badang sa UCEM ulia thu ba ha ya dei bat ka clan bill ka kaipot ka bala pen kre de ka committee ka ba kerpang ka bala khli do khot ka yeng dorbar uba bindo lanong ka keren chapang ka jingdon ki sengkur bat ka jing penrung kerteng ya ki kur bat ka jing sim jaj bat tho jaj kulmar bat kini baro ki don ka clan bill ha ka bayadai bat ka jing sim jaj ki khon ki ti UCEM ulaong ba ha bayadai bat ka jing sim jaj ka dei bat ban sim na ka kemi kat kum ka tu ka report ka bala penbet da ka tu ka komiti ka kerpang apo ka jingelam jong ba bindo tolong baki dan bandan ki sengkur nang ta bandan ki register ki sengkur nang ta kum ka jing sim jaj kulmar bat kum ju ka jing tho jaj kulmar kita ki bro khat ki sawat apo ka
Klan Bel. Tu yang bede ba ka jing sim jat ngiyang be halo ka nong rem bang kum ka jat pen riu ka ba ni buat ka matrimonial system ti yang tu hi ka ne be ba ka jing sim jat ka di ban sim jat be ka kami. Ano feeling positive this time kan Klan Bel kan sayo kasen yang bab. Ngilong fully confident na mar ba kadon ka expert committee ka ba sa syong Chuaban Ra sa gubernur tingi kermen bah ni ka expert committee ndang la ban ya thir ban ya tai shu la da don kinu nu jing bombe bombiang Chua bangin pha sa gubernur